Ka seng kur Wajri ha ka 12 tarik Nohprah 2023 ka khot ka wer ïa baroh ki para kur ban wan ban ïashim bynta ha ka dorbar bah jong ka kur kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 25 snem ha ka shnong Tynrai. Ha katei ka jingrakhe ka seng kur kan sa pynlong ruh ïa ki jinglehkai ba kynthup ïa ka jingmareh marathon nalor kiwei kiwei. U Bah Sunshine Warjri uba dei u General Secretary ka seng kur Wajri haba kren sha ki nongthoh khubor ha Shillong Press Club u la ïathuh ba ïa kane ka jingrakhe dap 25 snem la ïoh ban plie pyrda ha u snem ba la dep bad yn pynkut pat ha ka 12 tarik Nohprah 2023 da kaba khot bad wer ïa baroh ki para kur ba kynthup ruh ïa ki kur War Nongbri, War Tyngha, War Nongjri, War Wahkseh bad ka kur War Mawnai. Seng kur jong ngi mynta ka dap 25 snem ka dorbar jong ki kur Wajri. Te namar kata ka daw ngi la pynkhreh ïa ki activities bapher bapher khnang ba ngin ïoh ban kmen, ngin ïoh ban rakhe ryngkat bad ki para kur kylleng ka Ri Khasi wa Jaiñtia. Kiba bun kin ïa poi hangtei bad kane ka seng kur ka jong ngi nga lah ban ong ba ka la ïaid lynti ïa ki 25 tylli ki snem ha kaba bun ngi la lah ïa kaba leit ban pynïeng ïa ki unit ïa ki jaka kiba pher bapher, ïa ki shnong kiba pher bapher, kat hangno hangno haba ki kur Wajri ki don ngi la ïa leit ban ïakynduh ïa ki, ngi la leit ban ïashem bad ki, bad ki ha kata baroh ka jingsngewthuh ka jingshai ka jong ki baroh kaba ki ïoh ki la ïa kwah ïa ki ong ngi dang kwah ngin don na ka jong ka unit kaba ngin pynïeng ïa ka kur Wajri ha ka shnong jong ngi. Kumta ngi la leh ter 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 ngi la ïaid ïa ka snem haduh mynta hi ngi don haduh 33 tylli ki unit ha kylleng ka Ri Khasi wa Jaiñtia. Te kumta kane ka dor ka kur Wajri jong ngi ruh ka la ïaid lyngba ki snem hapdeng ka baroh ka jingïaid ka lynti iwei pa iwei dkhot naduh president, general secretary, vice president, ki executive members baroh ki la don bynta ki ïatrei shitom ka kam kur bad ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingkmen. Te namar kata ka daw haduh mynta hi ngi la pynkhreh na kane ka, ïa kane ka Silver Jubilee ka jong ngi kaban long ha ka shnong Tynrai ha ka 12 tarik u bnai December 2023. Bad ngi la kyntu ïa ki kur Wajri baroh kylleng kat kiba lah ban ïoh jingtip ngi la ïasam ïa ki pamphlet jong ngi, ngi la ïasam ïa ki notice jong ngi, ngi la bna kylleng kylleng kat kiba tip ngi la kyntu jur ba kin ïa poi sha kane ka dorbar kur Wajri jong ngi kaba 25. Bad hangne kan don ka jinglehkmen ka jingrakhe kaba baroh ki kur kin ïoh bynta. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingpynkhreh namar ngi la sdang ïa kane ka jingplie pyrda ïa kane ka jingpynkhreh ka jong ngi kaba la long mynshem snem hapoh Sohryngkham ha ka 11 tarik u November. Te baroh shi snem ngi la ïa pynkhih kti kjat ïa kaban ïa pyrshang ïa kaban leh kine kine kiba bha tam na ka bynta ka kur. Te hangne ngi sdang ban form ïa ka organizing committee kaban peit jong kaban khmih kaban pynbiang pynbit pynbiang ïa kine baroh ki jingdonkam na ka bynta ka jingpynkhreh. Bad hangne ruh ngi don ïa i chairman jong ka organizing committee i Bah Kester Wajri, ine i sa pyrthei bha ïa ka jingpynkhreh ïa ka jingpynkhrum ïa ka bynta kane ka Silver Jubilee. Tang iwei don ban malem ha kata ka kur jong ngi ba nyngkong dei kur Wajri ba War Nongbri, kaba lai ka War Nongjri, kaba saw ka War Tyngha, kaba san ka dei ka War Wahkseng, bad kaba hynriew ka dei War Mawnai, kaba hynriew ka dei ka War Mawnai. Ki mynta ha jingshisha ki dei baroh ki dei ki juh ka thymmei. Ki dei ki juh ka thymmei kan don jingïa. Te ha kane ka por nga sngew ba nga dei ban shim kane ka kabu ba ngi kum ki nongkitkam jong kane ka seng kur Wajri ngi kwah ba ngin ïa shlok lang, ngin ïa tylli lang, ngin ïa teh song lang ïa ki baroh hapoh ka juh ka thung. Te nga shim kane ka kabu ba ngi khot sngewbha ïa ki ruh. Ngi khot sngewbha ïa ki ruh ba kin wan ba kin ïa don bynta lang bad ngi. Te ki bynta kiba dei ban sa ïa pyrkhat, ban sa ïa shlok, ban sa ïa kan sa wan hi ha kam ïing kam sem jong ngi hapoh ka kur. Te hynrei kane nga shim kane ka kabu ba ngan pyntip paidbah ba la don kita kiwei kiwei kiba dei kiba na ka juh ka thymmei jong ka kur Wajri jong ngi ba kin ïa poi lang ha ka dorbar ban long ha ka 12 tarik jong u bnai December mynta u snem.